Tubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kniyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but pila banlet puli da ka education loan. Pila urban chukol ha number kandai nyo saw san rio prano lani kandai pran rio laisan an riway kandai pran. Ka Little Stars English Medium Secondary School kalong ka school ka baklan bortam na parang ki khatpratli school ki Malaysia menta haka second Eastern West Khasi Hills District level inter-school Subroto Mukherjee Cup football tournament arjar apulai bala penyai da ka office jong ka district sports officer ka West Khasi Hills Nongstan da ka bayora ya ka jingjob haka jingakun jong ka under 14 boys but haka under 17 girls kat baya ka nam Lahduh haka under 17 boys layora da ka Mairang Presbyterian Higher Secondary School. Dak ni ka jingjob kini ka Artli School kit pen kre menta ban mi khmat ya ka Eastern West Khasi Hills District sha state level ka ban sedang nadu ka arpulai tarik unai tung arja apulai hanong ba shlong. Hakani ka singila sakilang da ka sports officer jong ka Directorate of Sports and Youth Affairs ka Sarkar ka kong Auntie Darlene Khongwang ka bala long kum kong san ka bala sami ki kuslam sha ginong job. Ka Subroto ka dega way na ka tournament ka ba ka Directorate of Sports and Youth Affairs ka conduct manusnem hagi district repair ni kandak manus dem na mata ki school ki khna ki bale school te ni ju don na do district level langta ki khna ki ba job ha ka district level ki lecha ka state level but na ka state level ki ba job ki lecha ka national level ki poi hadu ka national ting ha ka national level ru ki name ya ka as an international bale ki name ya ka as an international number ba ki don ki team ki ba one all over India states, naka state jongka ri India, kiwan banshim mentaha Delhi, kebajulong manus nem ha Delhi ha ubenai September. Tim tahu senem lu ngindon ha Delhi ha ubenai September hi. Ti hang ni kalong bakerpang jongka Subroto, aku akan petiap sepi ba ngidon ki inviting countries ru ki bawan ha ka ding jingale akai banyakun ha Delhi. Tinggi semua tenat banyak tu ye fi ba ke state ke jongiru ngilara ega trophy labun sin haka national level. Lalu usnem 1978 ke St. Anthony's kelara ega trophy. Berkumju kadang ke government boys high secondary school kadang ke St. John Sora ke bala ra ega trophy nangta hi dangshen alhajar khatlai ke OM Roy ke bana Shillong kelayo ban rai ke trophy but ke Ewkhd ke last bagi yo ke trophy ke dei ke Ewkhd secondary school ha ke national level ke tu ke international level kam dei ke national level ke international level ha ba ki yo ban rai ke trophy araja ka khandai ke Ewkhd high secondary school in the boys category but hangni kele persha ha final against Bangladesh kele persha against Bangladesh bikiyo ban rai ka trophy sheyang ti kumta ni yo ban rai ka trophy na ka Porsche ka por na marba ka football la ban oi fi ki don bha ki khna ki ba don ka sap ka phong ki don ka potential ti dakshan man tausnem ni phai ki khna na po Directorate of Sports ba ki shimanta ha gan National School Games kabalong abo Madhya Pradesh but hang niru ke Meghalaya ke top mo kayo champion team ha ka boys category kayo ban pelim ya ke Punjab ya jilla Punjab te kumchu dang shen ha overnight January ngidang shudap ya ke Khelo India Youth Games ke niru kumchu ke state ke jongi ke wan baar Tikumta, ka Porsche ka por ni ju encourage khna ban shimanta ha kum kini kirinsan namar kum kini kirinsan hi ki yo bantam iki talent joki khna na ka Porsche ka por tinga ka pat epi ba phile bha namar na kani ka jingla kai football fi yo bun ka jing hi kai na kani ka jingla kai na tharai ngam tip kini khna phile kai fi shule kai kum to ne fi so tho eladi fi yo jing hi kai ayu na kani ka game Namar nakani ka game
Fio ban learn bon ke fi learn ka coordination hapren jong fi ka communication ba fi itu iwe nang ta fi learn ka jing ya long parolong friendship fi job ne fi rem rei ka ta ka bon ka jong fi ka don hapren jong fi ki noya la kai te kum ta bon ki ji kai fi learn fi yo learn ki skills ki jong fi ha ki technique paro fi yo ban learn ling ba ka ni ka team game ka balong football denga ka pa ye fi ho kin don ki team thang ni ki ba job ki don ki barem re nga tip ba paro na fi ki la poi hadu ka ni ka level ka de ka jing job jong fi paro denga ngo ban ka pa de fi itu ki ban shaji nang ni na ka ni ka district akarpa de phi ba fin lecture the ba finish menta da the spirit of sportsmanship ba ongmo but kum chu phin ra ya ga jinglong discipline ga jong phi sha the phin long ka wei ga jingetli jingelong ka wei but ban fi ba fin perform ha ka state level ka ban long ha shilong mantau banai ha ka arpulai tarik de ngit kem ba ngakit tok ruwang ye phi iwei ba fin minot ba fi tresitom ba fi long discipline ba fi nya cha khamat akan ga jingela ka ga jong phi